Ha ka jingïalang ïalap election ba la pynlong mynta ka sngi ha ka shnong Narwan, u Bah Vincent H Pala, uba dei u kyrtong jong ka Congress Party na 5 Sutnga Saipung constituency, bad uba dei ruh u MP jong ka Lok Sabha, mynta ka sngi u la pynshai paidbah ïa ki mat treikam jong ka party Congress na ka bynta ban kyntiew ïa ka thaiñ bad ïa ka jylla hi baroh kawei. U la pynpaw ruh ïa ka jingangnud jong u ban wanrah ïa ki jingkylla kiba bun hapoh ka constituency bad ha ka district baroh kawei lada u jop ha kane ka MLA election kaba long mynta u snem. Utei u kyrtong u la pan ruh ïa ka jingkyrshan na ki paidbah ba kin kyrshan lem ïa u ba un poi sha ka thong ba un dup ïoh ïa ka lad ban pynurlong ïa ka jingangnud jong u kaba long na ka bynta ka bha ka miat jong ki paidbah bad ban wanrah ïa ka roi ka par ha ka imlang sahlang. Kiba la ai jingkren ha kane ka sngi ki kynthup ïa u MDC barim jong ka thaiñ u Bah Philip Tangliang, u Bah Sunday Bamon, u Bah Tip Sirti, u Bah Minot Lapasam bad kiwei kiwei. Sani, wa mynta poi janmiet, em ki ïung ki bym em light. Ïa lem em light. I Bah Osat kaba light. Ym ïoh ki u sui kaba light. Pon ma nga ïoh wa. Ïa katwan kaba light poi. La poi kaba light 1000 ha ka shi bnai. Teng teng wan kaba light shisien wan. Poi ka 25, 30,000. Te ym ïoh ki bru su. Ite daw pyrkhat i. Wa i kam ka party la poi ki bor. I ïoh pynïarap ïa kitu ki bru kiwa duh palat. Dei wa krehlang wa ki chnong ki thaw kiwa duh palat kitu bym ïoh su tang ka bai light leh. To e ki ka light kaba 200 unit. Makna khnang ïoh ïoh ki khon jong ki u puræ kot ha ïung ïa ki. Nto u chah dum ki. La i lym em i ka light. Ym ïoh tang charge ki mobile. Lym em i ka light. Ym ïoh ki khon jong i u puræ kot. La por i ba dum por cha por. Ite daw la toh kiwa start leh. La em ha ka duk ka duk, la em im, lym em i ka light poi sha wan. Ite daw pyrkhat i, wa toh ïarap ïa kitu ki khon ïong i kiwa duk kiwa duk na bynta ka light leh. Em ruh u ri ong ïa ka ïoh kam ka ïoh jam. Mynta pait phi ka ïoh kam ka ïoh jam ka eh bha. Heini, te pyrkhat i, wa u khut i ki ïa ki bru ki investors ne kiwa wan na bar, lane u khut u develop i. Hapoh ïong i leh ki university, lane ki college, lane ki bun jait kiwa invest i. U dam ïa ki bun ki wah kiwa em, u dam ïa ki wah. Khnang wa u ïoh ïa ka electricity ko biang. U ïoh ïa ka electricity, lada biang ka electricity, lada jem dor ka electricity, kiwa invest ki industries kiwa bun ki bru. Ite pyrkhat i u pynmih ka bor electricity kamwa man katni. Ïoh phi teng teng haba dang klam naduh light. Teng teng haba nin dang wan jingseng. Hat por ban dang seng naduh light. Te leh ban kam tu ni ba ka jingem kam ïong i em ko ka man 650 megawatt. Hynrei u pynmih i duh 350 megawatt. Mut almost mar shiteng. Mar shiteng ka jingem kam ka ïong i, i pynmih i tang duh shiteng ini. Em kam u pynmih sa 500 megawatt ka electricity. Khnang wa kiwa dang shna ïa ki karkhana ïa wan kini. Te mut iwa u pynmih noh ïa kata khnang wa ki khon ki kti ki ïong i ïoh kam ïoh jam ki ha kitu ki area ba pynmih bor i. Lane kam ha Damsait lane ha Leshka ïoh kam ïoh jam ki engineers ki ïong i haitu. Kamjooh leh u kinin ko seng ïa kini ki industries kiwa pher ko pher. Ha u bun ki ïung ïong i nga ban da la ïa. Lada ha Narwan lane ha Sumer lane ha Narpuh lane ha Ri Bhoi ha kylleng kylleng. Ong kiwa i nga mem kam i hynrei kane ka ïung ïong nga ïong man da chong hapoh ïung. Chna mi ki khlur chidrong. La lai mi sngi la chna ka sngi. Em kam i ka ïung ka biang, em kam i ki tin ka biang. Ite daw na ka liang ka party i design i. Wa lada em i bor wa man ka thlu ïung, wa em kam i ki tin, to pynbiang i ki tin ki ïong ki. Ite u em kam i ki jingkrehlang wa ki waheh chnong khlem da arsap, kiwa kyrchan wa kyrchan. Em kam i ki jingkrehlang wa ki chnong. Em kam i ki jingkrehlang wa kiwa pynlai chnong lane kiwa pynlai wan wan. Em kam i ki jingkrehlang. U la ri ha ka party lada poi ha i bor. I wan i wan i jingem kam hapoh ka 5 snem. U pynbiang ïa ki tin ïa kitu ki bru kiwa mem ïung mem sem mem biang ka tin. Wa bun ha da lai kylleng kylleng kiwa duh. Kata toh kawi na jingkular ïong i hawa ïoh wa lai kylleng kylleng. Kawa san. Hawa lai sha ki shnong ki thaw nga ïoh ni por dep em ka centenary lane em ka jing procession lane em ka synod lane em ka lympung lane kino kino ki jingïalang ko ïalang. Te man da ong u chna ki surok em kam i ki jingïalang u pynbiang ïa ka um, pynbiang ïa surok, u pynbiang ïa ka light ba kam ter ter ter. Te i ki chnong ki nongmihkhmat na ka chnong nga da ïoh kylleng kylleng. la ki Synod lane ka lympung lane kylleng kylleng, wa ym ïoh surok iwa biang, ym ïoh ïa ka um kawa biang, ym ïoh ïa ka light kawa biang. Ite daw pyrkhat ïa i na kam nang ka sorkar wa u buh ïa ka ba 500 klur tyngka ki ong ki ka fund ka u buh ha bank, man na katu ka fund ka u mih na bank, ka interest jong katu ïoh shna ïa ki surok, ïoh shna ïa ki light, ïoh shna, ïoh pynbiang ïa ka um ha iwon iwon u man jingïaseng. Ïoh lait ïa ki nongmihkhmat jong i, ki riewniam jong i, lane ki waheh chnong jong i, lane ki waheh jong kano kano ka raid ka jong i. Hawlai ki kylleng kylleng ïoh lait ki u lai nguh shi lai nguh hapoh secretariat. U wan na ki ïoh set up ïa ka committee, u set up ïa kam ka kynja committee u pait hite hite em kam khana ki i. Ym boi lai nguh sha finance, ym boi lai nguh sha planning. Da wan ki ka committee, ka committee u decide ko, u pyllait ko katte katte dei mynta kam kine. Kata kawei na u pyrkhat i. Hawa shna ïa ka luti ka syngkeiñ ym toh u shna ïa ka bru niam lane hynrei u neh ka luti ka syngkeiñ waroh ki bru kiba niam bym toh niam u lai ki. Hawa shna ïa ka umbam ka umdih ym toh u shna haduh itu ki u lai seng lane hynrei manda kut ka jingïaseng ka umbam umdih u neh ko. Pyrkhat bha na bynta kiba duh. Ka Congress ïeng ko na bynta kiba duh. Ka Congress ïeng ko na bynta ki minority. Ka Congress ïeng ko naduh ki bru kiba khian haduh heh. Ite daw pyrkhat i. Wa nyngkong to pait ïa ka koit ka khiah. Ba i kam ki nongpynlait la poi hi bor to e ka jingsumar ko makna. Nto de wa su lane lai. Kitu wa lai private hospital to pynheh ïa ka insurance ka yong ki. Khnang wa ïoh u ïeh ki u ïoh ki ïarap. Sa kawei leh, lada ïoh ka koit ka khiah, ïoh u ïoh ka koit ka khiah, ïoh u ku ka jaitbru yong i. Em kam i u man ki bru kiba stad. Lada ka jaitbru yong i ka jaitbru kawa khamtam kawa ïaid shi kynthai. Te ki khon ki kti yong i khamtam ki khon kynthai ki yong i. Khamtam kiwa ïung sem ki yong i. Em kam ka jingstad. Mut ko ban da stad to du ïoh kam sorkar hi ne ïoh no no. Hynrei ka jingstad em kam ko u tip. Ka mon rukom long bru man bru. Te pyrkhat i. Wa ki khon ki yong i khamtam ki khon kynthai ki yong i. To u ïoh ki ka jingpure kawa makna. Haduh klas 12. Haduh klas 12. To u ïoh ki jingpure kawa makna. Ong ki ka free education. Na bynta yong ki khon kynthai ki yong i. Di ba bun ki khon yong i. Kiwa mih ki bei ki pa ki pynlait skul iwa duh ki. Ite daw em kam i na ka jingïarap yong ka sorkar. Kawa ïoh ïarap na sorkar khnang wa ïoh ïoh i ka jingpure. Mut ka koit ka khiah em kam i, ka jingstad em kam i. Kawa leh, ïoh i bun ki yong i kiwa rep suru. Bun ki yong i kiwa rep sying, kiwa rep syrmit. Bun ki ïoh rep kba. Bun na ki yong i kiwa rep jait ki jait jingrep yong ki. Em i por iwa stad bha. Wa poi u suru haduh 150 shi kilo. Em i por wa poi 60 tyngka shi kilo. Kamjooh la u sying. Em i por wa poi u sying kaba da ki spah tyngka shi kilo. Em u poi u duh 20, 25 tyngka shi kilo. Te pyrkhat i. Lada u sying, lane u suru, lane uno uno u soh apple, lane u soh ñiamtra, lane u soh ki jait jait soh kiwa bun ka jingrep ha i hani. I kam ka sorkar to ïada ïa ki nongrep. Khnang wa i por wa hiar palat ka dor, ka sorkar to ïarap ka u pynbiang ïa ki stock, u pynbiang ïa ki saw, ïarap ïa kitu nongrep. Khnang wa ka sorkar u chim ko, u thied ko na ki nongrep. I por wa hiar palat ka dor. Manda kun ka dor, ka sorkar ïoh ing ko sha ki bru, ïoh dai ko. Ka mut ka jingïarap yong ka sorkar. Ka leng yong ka ri India ong ki ka minimum support price.